Nakaliang jang Good News TV, ni ay khublei Easter Sunday pilang baroh. Kani garai ka sngi ka kyrpang ha ka bangi rakhe ka Jingmihpat utrai jangi U Jisu Khrist na ka jingtep ka bomud ka jingjob ya ka bor ka pop ka jingtep bat ka jingiapi. Ha kani ka sngi ni wanlam shepi ya ka program ka kyrpang ha ka bapinyo sngo ya ka jingekren ha pedeng I Dr. Balajied Nongrum bat itamen besan Hek. Bat ha kani ka program pinyo sngo ru ya ka jingduwai na imis Daehun Langstang. Klim da penslam shu tongin ya pet noi kani ka program U Blei Un kyrkhu yang hilang baroh. Ki parlong nong pet nong skam sa sin ngi wan Good News TV ban ai khublei pi na ka bynta gani ka por ka kyrpang ka finyo ban ya ton kat ban ni ha gani ka program ka kyrpang ka ngi ni rakhe gani ka sngi chong ka Jingmihpat ka jau trai bat kum ki banget hakling satlak ka berthei kani ka long ka sngi ka kyrpang kani ka dehi ka tayo ka kyrpang nado ka tayo ka bangi kan mau ya ka jingsha ka jau trai ha ka lenti ka jau usha ka ding fna nang tangila kan mau ru U Jisu halor jau ka ding fna bat minta ngi ni keren chapang ka Jingmihpat ka jau ngi aingu U Blei bahak ni ka por ngi don ka ni ka jing keren rengkat bat we ni shakri jau Blei I Dr. Balajied Nongrum I Dr. Balajied Nongrum I long u dekat jong ka balang Presbyterian Mokhar bat I ya shakri lang U dry ya ka kam ka jau Blei ru ha ki babun ki benta bat ha ka jing ya lenti ka jau ni ha ka jing shakri ya ka kam ka jau Blei ban ya lap ya ka gospel menta da ki pun teligi snem ila yo ya ka lad ya ka ban sakhi ya la ka jong da jinget bat kam ta mi lo jong nong penem U Jisu Khrist hagi cakap ki ba pher hagi cakap puli kum ki skul ba hasorba bat ila pentebet pru ya la de hagi ba bun ki benta kam tam ha ka ni ka benta jong ka jing skotho ya ka apologetics bat ila puli ru kam tam ya ka jingiaday jong ka ngeit kristan bat ka jing start science tu boleh la di ben yo ban pentebet ila de ha ka wei na ka cakap puli ka ba ngitip ha ka perthai kum ka Biola University bat kum ta ngi aingu yo Blei bonu shakri jo trai dot kat bat ngi bat minta I don ha ka wei ka kenhon ban ya lap ya ka gospel ha ki jaka ki ba kam ha ki briu ki ba kam ban ya keren jepang ka jinget ki briu ki ba keli bat kata ka kenhon ka bagi tip ya ka kum ka reasons to believe bat kum ta ka ni ka por ngi pediang sngewbha fi Dr. Balajied Nongrum sa ka ni ka jinget keren ka jinget peliu jumut kendiam syapang ka ni ka sngi ka ba kyrpang bat kyrpang ni syapang ka jinget ka jongi ya ka Jingmihpat ka jau trai ngi emagi sngi ki ba ngi yo I bon hagi briu ki stang ban wodong wo nia ya ka jinget ka jongi bat ngi emagi sngi mdai tang ba pen shitomi ki kristan henre la wodong wo nia ka jinget jongi kristan bat ka pen poi rubun sin ki jinget tai nia bat kum ta ka ni ka por ngadon kap tu ka ni ki jingkeli ban ya peliu jumut lang bai Dr. Balajied Nongrum namar ila ya kendu ki babun ki bakum ki ki briu badin ai jing shaya ngi kumno bangila ban yeng ki bakum ki ki sngi jong ka jing sha jingkeli bagin yeng ha ka Nongrem jong ka jinget ka jongi kamtam ha ka jinget ya ka Jingmihpat ka jau trai te agi ni ki sngi ki bamenta ngi shep bagi briu pun bah ki jingkeli ka ni ka Jingmihpat ka jau trai but the way na ka Jingmihpat ka way na ka jingkeli ka long ba kumno ngi laban nget ya ka ni ka Jingmihpat ka jau trai naman kam de ka laban pensyong nia na ka jing start science mla le si banda pen iki Nongrim baka niken ka de ka bashisha but kum ta ki ong ba habam laban pensyong Nongrim na ka jing start science nang tam laban pensyong nia ya ka kumno ngi laban pediang kumno ngi laban nget ya ka badaman kata fi Dr. Balajied bosin na jingiasyllok baki ong ba kani ka Jingmihpat ka jau trai ka jinget ka Jingmihpat utrai ka tang kana purskam nomor kanong ka pamla ban pensisaya ka da laniban penyanyi ki sakhi laniban pensyong Nongrim ya ka te kumno Dr. Balajied fisno bangi di ban jubah ki bakum kita ki jingkeli Khublei shibun teman besan Bishar Hek ya kani ka lat ka ba pila ai lang hanga mangan yo ban wan hagani ka rinsan ben yo ben keren batnya ten hlor kani ka phang snow ka no kam mat pedeng jong ka jinget ka jongi te hatu bening kong shwa habawan pais kani jingkeni ka ba pipila bu mat jongi kalong ba hatani ka juk ka ba minta let's see habani ya pais ka jinget ka jongi kyrpang ya ka Jingmihpat ka jo try nong penim jongi Jisu Khrist kumnungin snow thu ya kani ka jinget
halor ka nongrim trong the science mo bon sin ki ong ka science ka de ki khublei alam daf ka jingmut jing perkhat ka scam ka ba ka jinget ka long ka ba le sengi la ban ong ka de tam simet mo ka ba pinget ma pi bat ka ba ngit manga ka phe te hatata ka nongrim jong ka chuk ka bangi im bynta kung no ngit peng shisha ya ka ne ka jingmihpat ka jong try ujongi na ka jingiap bat na ka lung jingtem kapaning kong ka banga kwa bangan bu hakman kalong kani habang ni sul thoi ka science barobor ni set persyang bangin sul thoi ya kani ka jing perkhat ka iadei na ka nongrim jong te experiments mo ka bangi ni liang bo la ka ba nila bangin le man ka por la ni kat ba phi kat batawa ba phi ba pin le phila ba pin le te de hakata ka nongrim ka ba ki slow ka science ka bangi slow tho men ta ka de tik tang la ta Henry bon sim ngim tip ya ka wipat ka science ka science ka lo ka yar ma ka don de hakai ki wipat ki branches la ni ki department ka wi na ki ka long ya ka bane se ngi yo slow ta mangin da khame per khat ba ki ka forensic science la ni pai ka forensic science pin you hi ka de ka science hakaba ki kren ba shapang ka jingwan pnia ya ka ka jingja ka bala dep shubo kum ka nuksa lada don kecing syatu lani ka don kecing penyaman kabalajan mo Henry bangimtip manu bane dia kata kini barobor ki stand ban solve ka problem nda ki jupai ka forensic science forensic science kile kumno ki julet ki shimi ki evidence ki wat ye ki pada ki wat ye ki evidence ki persyang bat bakin pet ka biang dan biang kumta tapi halor kata lakwa de bangan bu ya kani ruwe ke jing kali kalau kumni lada ni pai pat changing it pikan mau ya ke jing ong be jong prai dong pitim jong U Jisu Khrist habaya de ba ke jing pla ka jong u ya kan nongrim jong ke jinget ngakan ma ho ya ruwe ke jing to kana so bangan wan chata ka ba don way u dong ya la ba pau ha uba kerteng prakasha studian ngakan mau ba u le ya la bat u la ong ba ha din jong ta jing ya la jong u dan way pan ubril bawan ban keli keli uang te wal kwa ban keli happy balanda kumba pi pi bau jisu uang lalong ka jingiam lalong ka lenti ha bat galong tang mangahi bala bat poi sha ublei te wal lada naru ngabu happy bat la all happy ko prakash la all lepi bangana de kata nanti lana de kata ka jing shisha bat nana de kata ka jingiam atau pensioner ni yang bangga. Ni profesor studier u jubab tak kebawang. Wah hot. Kubu kulum wang hakating stat ke jauh. Wah hot. Nang ngakloi wan sania. Wang tambah tangkoi. Wang hadin bapi lah penyap lo pat ia pi. Tak keba saat nang pelai pi. Pat hadin bapi lah tet ia pi. Pat hadin lais ni pat pi bernipat. Wang tapi lah dia kata wang nanan bu hakating ke jauh lah happy. Pi lada pi pai sa ka Bible ka long de ka ban siong ba U Blei Un dawan ni ba tak mangin ngeit bet hau bat kata halong balapian en U Jisu e wang lada pi ngeit ya ka ka bangana kenen to ngeit ma pi at least da ka ba pi pet ya ka kam ka bangana ne pi barobor ni zeban so to abu Blei pun pau yan ni syakni ka perthai upen pawa ki an ki bynta kawai ka de ha bynta jong ka tin ka bulak kret ka ba an pat ka de hakikam but Jisu na da pipe u kren bahai ka ni ual to nget pi hakikam ki banga galale kani pila ba pincham apo ka gospel ka jong yones but usual halor ka ta kan da pen hakapor ka bo apostol Peter u yen ba un yelam hadin ka Pentecost wal kumno wal de ba U Blei hakaba ula penmipat yau Jisu ula ai hani ya katakan nongren jong kata jing fla sa jong Jisu kapag pensisya but halta upunan kami ka kintin ka bangle singi ilok familiar bat wang bat ula ai hani ya ki proofs tilada pirin dun lenta bat ka forensic science teman san pinyuhi ba ka jingget ke jong ni kalong ka bat dan ni kalongren ka baskem tingi de ban pek ni ya ki evidence mo kung balik forensic science sama bangta kata kata ke jingja ku belajar as an hajal sila minchwa
Tingin bela bengin ong dok benta panok peni ni la dan bela penyu ini di kata kalong bawa dah forensic science pimla bakin penatkan berajuk korkom perkan. Kata kadi kan nongrim kaban sil tengi yat kemat penyu jubab Jingmihpat kijingkeli kan long kan nongrim. Tak bisi boleh Dr. Balajied. Kalau kau bersnow tenang penginyo snow ya kecing yar jong ke ni ke science. Ba kumu I Dr. Balajied iwan ra sengi ba mendai ke jinget ya ke Jingmihpat ke jauh terai ba kam dan bat ke science. Pi kadang kata ke jinget iwan kata forensic science. Kau boleh sibun ini pun juga ke Jingmihpat menta Dr. Balajied kalau ba ke ikan nongrim jongi naga ketin ke jauh Blei ya ke ni ke Jingmihpat ke jauh terai. Atau kita ki bynta ki nongrim ki bafisham banang pen scam ke jinget jongi naga ketin ke jauh Blei ya ke Jingmihpat ke jauh terai. Kata kadai ke wei ni ki mat deng kam tam jong ke jinget mat ke jingiasyllok ke jong ni hakabi iadei bat Khrist. Hoit kan nongrim hapo ke ketin jong Blei kan long to pun bang. Henry barabor ga juong ki babun ki persal bakin banwat wiki yat U Blei dah baki persal ki wei pat ki jatnyam na juong stang shwa na ke jinget Kristan. Balai namar ba PUE ke jinget Kristan kam de tang ke tradition anul kam de tang ke tradition Henry upol pipet bahai ke jing kho jong u PUE ba upol wan ra lut ya kan ni ke tradition baroh jong ke jinget Kristan ba wan ban penya sno tang hawai ke jing shisha kata ke jing shisha na ke Jingmihpat ke jong rai jong U Jisu Khrist. Sya ingat lihat bukan puli lepo ke tin ke jong Blei ke bapila pin syam la ke city ke jong pol sekinong korin ke lenong ke katsan ke dekat ke ba katsau hakaba uang kumni upon uang Henry lada yau Khrist omshim la Jingmihpat te kumta ke jingiasyllok jongi ke long ke bale noe bat ke jingi jong piru ke long ke bale noe. Lada Jisu hi umsim lemi pan. Ke jingiasyllok ke jumi kalong baleno hi lembat ke jinget ke jumi. Pi habang ye kren ke Jingmihpat gini ban so thu kam dei ke Jingmihpat tu kan jaman sip. Ke Jingmihpat ke dei ke Jingmihpat hado. Ke dei bodily resurrection ke jong U Khrist. Dah habang pai pat se ke tim ke jong Blei ke bangila bangin shem na kaktian ke jong Blei kilal atni kamtam ki bakam kyrpang ki bangakwa bangan bu hakmat jongi bangin pusan halor kata kawi ke beningkong kanong ba pi ya kani ke kitab ya kani ke jing tho ke jong Paul ke bangala puli mentan ke dei na po ke city ke jong u shu chap jong Paul skinal koret kal nang bakatsan pini hi ke dapat ke bakatsa katu Henry pila hin bon shem hakajo kalenong natu ka dekat ke balai, hadu ka dekat ke bapra, ke baningi ong kadai ke krip, mo, ka kadai ke jing plajing ngeit ke ba, nadu mencua, nadu ke ba stang jam ke balang he, jing stang jam ke jing ngeit Kristan, mo, hadin jam ke Jingmihpat ke jong utrai, kalau nong ke ni ke dekat nadu ke balai, hadu bapra kadai ke dekat ke ba, ini tinong ki Kristan ki peningkong ki jupelong ye ki bakim puli la ka Porsche ka por. Te katkum ki jing tho jom ki bopon ki reustat ki ong bakani kadai ka wei ni ki bakong san ba ka bangi de ban pe ba ka bopin shishan kam tam to kata kadai ka wei ka ba an pat ka bangla kwa bangan bu kalong ba pi udan wei u riu perkat u bakrau ba ude u Dr. Gani Habomas ude wei ni ki expert ki ba pau ba de beningkong le se well expert hapo kani kan resurrection uni uju wan ra hai kani uang ba shwa ba ni kren ki wei pat ki jing pen scam la ni ki tak ki shin ni bangi ye ka stem jong Blei wal kani de beningkong wang na mar ya kani ka jing plan jing net ka bangala ong ye pinat ka ba dadu ka khat ka ba lai adu ka ba pra kadai kebala tho hapdeng jong ki arslem bat adu praslem hadin jong Jingmihpat jong Jisu kabamut kadai ke dokumen ke bakam kyrpang ke ba le se pimla ba pin au bakala ban long tam ke ji thu khana puriskan kadai ke ba ladangi ong ye ji thu khana puriskam le se mo pilau pin au kalong ba
ha dim ngi ji ong kum ki khasi yo min chua ka jun long kum ta ka bot na ka wei ka pateng sa ka wei ka pateng ngi ji ra ka ni ka khana henry ha ka ni ka nongrim pin yu i bala tho ga mde ta ha ki bun snem ang ka po ansnem but trust nem kata ka de ka ba ki real start ki bo ya ka tarik bala tho ya ka ni ki ong hiru ba ka ni ka kam shua ban ya ka gospel ru yakini ki south li ki gospel pin i pata ki de ki ba kani shwa ka de jing tho ka ba gila ban ong ka long ka liability long ka jing pin shishan na ka jing tho jing ta ka ba ka de ka jing mi pat ka ba ngila ban yu i ki ba le se ki ba ngila ban kren in detail ki ba bon ma ka long ku ka jing thli jong lum jing tat ka jing thli jong lum jing tat ka de ka we ni ki number 1 da phi pe kyrpang ya ka stin ke U Blei pin yu i ba ha ka tu ka por ba ka Jingmihpat ka jong Jisu ka met kap dan shu ka met kam dan shu but kini kinom sin syara ka tu ka por kim ong ba wan ni yalam tilada ki kwa pun pendu no ta ka jingialap ka jong ki ka basuk dia ki ba ban le kan ban chupen iam ya kam lain ka ba ki dan Henry ka ba makiu kim tho ya ta Henry ki shu ong ki wat ya la Henry Kim ai hangi pa dia jin batai papaling dan shu ka gospel ka jong Matthew pok nong ka ba apu pra ki thu ya ka ba ki ong ba ki senran ki la keno kini ki nong ya lam ki ong ba ki la tu ki senran lot te Henry ki ong kunlup ki ong ba ka por ba ki tam thia mudon ba phi teman basan la na manga ba phi ni le chapo ka coach ka yeng Bishar ban ong ba mo ba tebet se lu para marjan wal to T.Bn ka jong phi mo hakapon phi dal thia la tharai kinum shin seriously yapi bawa adu undang thor u klem kan tho shu klem batai klem ai ju bab shu tang ba ushin tho han to ya ka jing ja to ka por henry shu ngila ban yu ba ka Jingmihpat ka jong Jisu kam de tanga fa ta ka jing thini jog lum jing tep de ka de hiru ya ka jing yu i job ki kat to kat ni ai witness ki ok de mo ka ba de shimet ka ba de arngot laingot bat ka don jing tho jong ka clean jong le ba ong ka do san spa ngot uda pau shong bat ki bab bat u ya te gant lem bat ki te kata ka de ka we ni ki ke ka pangila abeng yu i na ka clean jong ble u bi de ba Jingmihpat e jong prai ni shi bu ne kata kala shai ba na nongrim jong tin jong Blei ban rap sin ban ni kata ka nongrim jong jingit ka jong ni tin jong Blei to ban J.P menta ki briu kaptam gini ki ngeit ki ba kali jing kali yangi ki nong kata ka jing persong nongrim jong pi dan tin jong Blei ka de ya pi tin le ki ki wei pat le si order ki nung ni jing tho ki jing shem na bor ka tin ka jong Blei ka ba kren ka Jingmihpat jong trai dan Dr. J kom kita le si ki bangilaban persong nongrim kadan kum kita ka naslo ka kata ka jing kali jong pi ka laut badai babun le se kilaban ong ka ni te ka de na po ka kitab ko kental ka jong pi pandai ka kitab ko kental ka jong ki wei pat ro ka dal ki wei pat endre ka ni ni karen to kan mau ka de shapang ka jing shishan ka bangila ban rapat ya ki mat ki ban benrap ya kata ka jing shishan te ha ni ka do rem na kwa ban ong palan but kam like no da ka tin ka jong Blei ki babun ki don ki bangin ngila bangin ya keren tamba tang hagani ka por tang lai ti ki nga fa ban ran pi don new nong tha ba uriu start uba keteng pon I little keren japang ka jinget but new I lai ti ki bangana spatan pa wal do bening kol ka bangin de bangin sulku uang ba ni hab ban pet ya ka jing stang jang ka bana ka jing stang jang ka palang ni kabangi ngila bangin pet hadu kita ki spas dem ke beningkong ke pasdal kesedang kumlo kesedang hau spas dem beningkong hau like right te kani ke jing stang ke bangi ong ka de ka banyak ke beningkong chuat kumlo ngila bangin pet ya kan nongrin jong ka jing stang jong ka tal lain to ka Jingmihpat ngim dan chupat ke wei pat eting cuba penor kata ke bahar lingkot kade syapang ke sngi ka bakentang ka bangingi ju ong ka sngi U Blei pi lada ngi pet kamtam ya ka nongrim jong ka jinget jong ki Jews pinde yu hi ka sngi ka bakentang ya ki ka de ka sngi ka ki al ka sngi sabat ka bomut ka de ka sngi sajan ka sngi sajan ka long ka sngi ka bakirpang bahaya ki te Henry lada pi pet milta
Nim ladangi pet menta haka pertai baroh ko wai lak tam ni katu kat ni Middle East mok ke ju penlong ya kasi kentang ada sngi Friday tambang hendai ya ni pan ke sngi ke kentang kum ki Kristan kum ki banget U Blei kai ya sakatu ke sngi ke beningkong hi ke de Jingmihpat number pi U Jisu lebih pat haka sngi ke balai ula sya bansa ding kila haka sngi Friday mo te hata sngi ka kentang ka sngi kat kum ka kalender jom kini ki Jews ki au tade ka sngi Sunday ka bot ka de ka sngi ka ningkong ka de ka sngi ningkong pande ka sngi ka kentang ka de ka sngi sadan te handai la da pipet ki tu ki nong bot ki ningkong ki de ki Jews but kini ki Jews ki la kalano bakin shime ka de ka sngi ningkong ka sngi ka kentang kaya ibat kebalaman batai lain dah ada ini ibat kerja try. Kebalai kalau ke kitab ke bengingi ke kitab kamtam be kini ki sound ni ki gospel ki bop flat shemben sim bat ki bop flat kum ke jing shisha ya ke jing jar ke iadei ha ke Jingmihpat ke jong Khrist. Kini ki lain ni. Rishi bun Dr. Balajied ke ngait kini ki lain ki mat ki lapen syai ngi ada sngo tenan ya ke jing pen syai jo pi ke sabatan ba ni balik imbat il sabatan kumbabat ki jiu namar harga sngi utrai lani ke U Blei bangi au tade ka nongrim jong ke sngi ke bangi nyau ke Jingmihpat utrai te khublei shibun Dr. Balajied kan ni ka ba ya rap ingi bangi nang pen scam la ka jong ka jinget ngi ngadan segoi ke jingkeli bi Dr. Balajied namar ba ni shisha ko mga ong meneng was dang ruba ki briu ya wo dong wo nia ke jinget ke jong ni kini ki sngi don ru ini ki jing ya wo nia wo dong wo nia yang ni ba ban ong ba kan ni ke jinget ya ke Jingmihpat ke jauh trai kam dei ke bashisha namar ba ki ong hana ba U Jisu Khrist yap shisha halo jong ding pna kida ke no gumta te ke don kata ke rukom perkhat ke ba don kata ke persong nong rim na kata ke ba ki ong basun theory ni le yo so we kata Dr. Balajied bun ki kerani kata te kumnu tharai kani ke jingken no kalong ke bashisha ne kumnu ban ong ba U Jisu Khrist yap shisha halo jong ding pna kadau le sing la ban ong syiap le la ni kumnu sakhipat hadin hada singi ka balai te kumnu ngin pensiong nong reme ta kumnu ngin juba kumi kita ki jingkeli kata ka de gawe ni ki jingkeli ke ba le si ki bun ki kendi bat kham tam la na phipet ya kan nong rem jong ni ka sun theory wa pi ong menta ka de ka bala sedang kham tam e hakini ki spas nem ki ba khat phra mo ka ba kham tam e ka dan hiru ka jing iadei ka ba nong mat peden kham tam ha ka jing kan tat jong ki muslim ha ka be iadei ba ka jing nget jong ni kum king start namar ki ong ba U Jisu shim la yam halor ka ding pla hendrei hatin belawan ra pat yu bala tep pan handong jing tep ha ka jing khiat jong ka ta handong jing tep le siu la pendet ben riu bat hatin nau ta bu ya shem ba ki senran te la ong ba ki senran kila shem yu bat kila ong ani uni ula mi pat te kata kan long ke ike ke baki ken thok hendrei kan ni kan long ba pakla no man ba la da pipe katu kat ni ngila dengi pusan halor jong ka Good Friday ne kham tam pin yu i ba kat kung ka jing tho jong ki historical document pin yu i ba ka jing pin shisha jong ki Romans ba pinti kena bo briu bala sak halor ka ding kena ba kinung i yu ham tu kum tu hendrei handul la pin shisha bo ulayam te kan ni la ban pin shisha da fa bangi yu i bo shipai bat kham tam shipai Roman ude uba kham bet ba ude shimdu sum bat la ong bala la tung ha krung jong Jisu bala pit yegi ba ula o kaching mi jong ko ko ble ne nam ba kaslam ban la ong ba U Jisu la pintikna bala pin shisha shwaban pen hap ban wenno yu na lord kating pna kata ka dei ko wi bangi dei ban tip ni ki Roman long ki ba dei ki ba expert ba ya ka ni ba tibet ba hakabiya day bat kadi hendai tok la ni shu shimnya kani kindiat khamsha khmat ban ong no to le se kala ban long bo kana te hendai mudut lo phi hadin bala sha sat halor ka ding na baroh shisngi ka jing lut pat ka jing dok lo ka jing jong ka jing mi jong ka snam kala long ka ba U Jisu ba ubreu bala sha pen shitam kata ban penham ban weng no yu na lor ka ding na wan rayu lum jing tem kay ka bening kong ka bangile senila bengin out ka ba undon kambe undon kambe ka ban undon kambe ka medical attention mo katin suman ka ba undon kampalan hendre musim la yo but shu la dengi muddo halor ka hadin bala tebu
labo hiru sebelah umau berhebat. Harus sentur jong ketika lum jingtem. Balaong ba kila tip lupa ba kini kisemban di au ba unsamipan. Balaong ba kini sipai gila bo ado kini sipai bat apa halal haba. Teka pamon menta mutul kopi ladakan ni kalong ke basisha U Jisu haban le kulo u hab bo un mi no na pon lum jingtem na ba wen no itu ki jan. Kiba kalong terukum hab atin ba kini kijiu ba mo batet yanu kita ai dikini masalah mo ban kelan bat bus dak jan bat laong balak kelan nadu lakli aduh kejat un haban nau shoi itu baroh iwe ban hadin lang ta un hab de bu un petundun sayu mau dadep nal ta u hab de ban yen le sib gini sipai dadep nal ta un hab un ya chu pat handu un ya kam jengai bat kam panji bo nek ya sembadi senran pat mutul lo pi u briu batan kam ya medical attention ula ban le hadu kata Henry takini nga slow bakalong ka ba ban pinsisya ya tani ka theory Henry nga ngeit baka jingtho kalong ba syai bo Jisu lasa na ulayap la tep yu bat hata sngiwbha lai kat kum ka jingtho jong ka fitin ni jong blai Jingmihpat Kuli shibun Dr. Balajied kata ka jing pensyai ka jong pi kumi gini ki jing kentho kumi gini ki jing wadong wania ngidon ka jubab ban ngilap ban pensyong nong reme kiru Di Schwabangin penkut ngadan stang gawe ke jingkiri Dr. Balajied nomor ba ngi mekiri gisngi ba buon bangi kedoi ki brio ki ba artatit ka ken mau phi ba ye keren ni ka benta ku mu thomas mo we ni kisandram ji suru uba artatit lekin i brio metar ki kali jingkiri belengi ong shigong ki brio ki kali jingkiri komne nomor I kum bagi artatit ni ke jinget but kimlakan periang kum khampam e kum ka Jingmihpat ka jo trai ka nong rim jong ka Jingmihpat jo trai ka shisha Atau ke jing pediang ni ke jing bom pediang jongi ke Jingmihpat utrai kadang jing kata ai ke jing jongi ke kata tu no ni pediang ni pediang ke it harai ke ba kata ai ni Let's say la danga bu bah ya ka jing keni bo pi ong let's say la wan ong la ta kan ni ke Jingmihpat ke jo Jisu kan long ke jing shisha kata ni ban ye dei ke jing ken ke jongi mo lihat kan ni kalau pausan balai snow kebangan kum no buat rapat perking kan ni kadai nama kini rim kebaning kau kai kata kabangilala benginya shell halor jong kan ni ke Jingmihpat ke jong Jisu tutip ba ke Jingmihpat ke jong Jisu kadai al ke way ke event kebang tu jujang menu hadu minta utudan hoi hakiwe pat ijad niam ke jubatai ke Jingmihpat han kabalak ni mo Henry Pinapai hatinget Muslim, pada hatinget jongi kum ki Kristan, Jisu ula peni ulasaras. Henry hawa ulami uyap ya. Henry ka jingia pia kalong Jisu umsim lai yap biar hadin bo ulami. Kapaning kau ke kata jing shisha. Kapaning kau kalong ba nganan net ba ni kam tam hajuk ke ba le se katan ya ki por ni ui ba ke jinget blai kam don shu ke ba scam ba ki ba buat ki breu kila dan no kini ki baroh ki persang ban wat ki dan blai God does not exist ki Henry ngana snow ke Jingmihpat jong Jisu ke pensisha ba U Blei Un but ni U Blei ulang tek kat kum ka bo Jisu hi ula batai but ket kum ba Jisu hi ula peni la ula hikaya ka stin ni jong blai but ki jing khok ka jong tin jong blai kan lok pa shisha ba ni U Blei but dan ba exist u dei tek kum U Blei hi kum ba Jisu hi ula peni but ula batai kata de ban ning kol ka bangan na slow lam lang ngan lo hi ki sin ding lo nong buat jong trai ka ba ka bangan na slow Hakan ni kejuk pemerintah kau ini jing keli teman mesan ke balik sep hiru pilamat kalau ba kecing keli popuan ki brio ki keli kalau ba sei mo dan U Blei hapeng jong ke jing jar de jing so san mo la da don ke jing kinyu chumai ke jing chulor jong ke jing im mo le la ni pe por mo ki jing jar ki bala jar ki ni sni kum ko ventru yo bling le ke jing keni ki where is God in the midst of evil and suffering Henry ka way ni ki bangang na slow ba ka jinget Kristan ka hai jing kermen hangi ka long ba lata don ka ni ka jing jar ka ni hapan ya ling baroh ka tin na jong Blei ka al kani kam pe bukut Balik nomor Jisu hi ula prat den di wang ba haba ulam bat ira jing ka jing jar Henry hadin bat nalta ka yat ka wan ki ka bahar besultanat bat ka bangilah bangin don Henry lada lanjut lada jindet Kristan dan ngeit ba hakiwe ba kita niam kalau ba lada pi suffer lada pi jinjan lada pi bau bisti tom
kamdan jingkermen hari job ke jingiap katu ke dia bokut hendai gara slow la me ya ding ba ke ding plan pat ke Jingmihpat ke jong Khrist ke ai hanga kata ke jingkermen ke bangai pat kalong ke jingkermen pi ke ni ke wei ke ba bon ki briu ki ong ba mo kam ke jingkermen ni mla ban im dan ke ba ong ba sapo sngi pila ba pen im klan bam mo ki ong pat ki ong pras sngi pat ne sin lai sngi bo pila ba pen im klan di prasing pila ba pen im klan bam te hendrai ki ong ba pila ba pen im klamring men sim ro tangkat katukat ni minit mo sande hendru minit ni abda kan mau hendrai U Blei Un ban im si second ro klam ke jingkermen but kastin ke jol blei ka ong ba ha ka Jingmihpat ka jol trai u ai ke ni ke jingkermen ni i ke jing jenja ni i ke jing sosat ki briu ki ut ki kwa i ke jing job ki kwa i ke jing like nuit ki kwa i ke bo ba and the galan al ngin la pengin yo ik ta ki ke baroh lada ngim dan ke Jingmihpat ka jol trai ini long ki mat ki kongsan ki bala kwa ongan bu mat chui Rishi pun Dr. Balajied gini ki jingpen shai ki nongrim ba phi ai hani ban ngai ngu shi shai U Blei bahkan ni ka juk jong ka jingken tho ki jingkeli ka jing wo dong wo nia ban ki jingia tai nia ro ki kep ni hap nia tai nia kum ki bangai hari ka basko tenat ka long ba ha ke ni ka juk ka kum kata ka jingen ya ka Jingmihpat utrai ka ni ka bala ban pen shong nia ka bala ban pen shong nongrim bat ka ba ai ru yani ya ka khubor jong ka jingkermen U Blei dokor kui fi Dr. Balajied ka kam go fitre haga jing shakri ka jong phi ka balang but kyrpang haga ni ka kam go fitre ka reasons to believe U Blei dokor kui ka kan huan jong phi ya ki kam baroh ba fitre ban ai ka jing shakri ban juba pi ka jing kali ban wengi ka jing after ban ngeit scam ba pi ki nong pek nong skap pinyo ya ka khubor ka ba shibon na ban shine hendrai kyrpang ka khubor jong ka jingkermen happening ka jing jenjar ka shamla non U Blei udan ka jingkermen na ka benta jongi da ka Jingmihpat ka jong trai na marbo trai ula Mihpat u ai ni ka jingkermen U Blei no kyrkhu ya fi ba chwa bangin penwai jongi ni tuai ngai ngui mekin U Blei ya ka ni ka por ka bangi yo kum ni ya ka bani kren ni ka bani pliu jingmut ban pen shong nongrem pen shong nia ya ka nongrem jinget jongi ka Jingmihpat ka jomi ku trai ngi ai ngo na marpa mala Mihpat me ai ka khubor jong ka jingkermen bat ka jingkermen apne ka jingkermen ka jing snow scam ko try apne ki jing after baroh bana marpa mala Mihpat try Jisu medon rin kat bangi bana marpa me im ngi don ka jingkermen kan ku ya baroh ki ba pet wasngam ki ba don ki jingkeli ki ba arta tien ki ba do jingkermen bagen yo man ya ka ni ka khubor jong ka Jingmihpat lingba ka ni ka program ka jongi ni ai ngo ye me ko try ma pediam na snow na magkatay Jisu ngiduwai amen khublei shipon naga Good News TV ngai khublei phi baroh ya mi trai mi wan shaper thei ban pen em yangi ya khet deng mi la i ban long briu bat im lem bat mi hin re mi shaket dai haki ba mi wan ban belai mi ap halum kalbri ban map ki pop jongi ka jing tap ka thli la jing job na benta jongi mi yu rot ya ka bo jing do mi ting shan halo jongi jing lat lut ka long yangi they try Jisu bapen em yangi
จิงเอบาพีเชจึงเป็นแรมกาเตบัดโคมีอาพีพิมสโงดอนจิงเกอร์แมนกีปอบกีเป็นขยามันซิมจองพีองอมดอนจิงมาอย่าอูบริวบักกุมมาพีเห็นเรจิสุคำคราวอุนเท้าทำไมอุนเป็นกะลาอย่าจิงเอ็มจงพีกะจิงเต็บกะทะลีลาจิงจบนาเป็นตาจงพีอุนยูรอดอยากกาบอจิงดมอุนติงฉันฮาโลจงพีจิงลัดลุดกาลองอย่างยีได้ตรายจีสุบาเป็นเอ็มอย่างยีหากมีอุนเลียากีเอบาเทมายอุนเป็นลองเล่นตีฮาริคลาวบารัวฮาริกินชากาจิงเตบกาทะลีลาจิงจบนาเป็นตาจงยีกาจิงเตบกาทะลีลาจิงจบนาเป็นตาจงยีมีอยู่รอดอยากกาบอจิงดมมีติงฉันฮาโลจงยีจึงลัดลุดกาลองอย่างยีได้ตรายจีสุบาเป็นเอ็มอย่างยี